hakum ka ne ka por kaba don ha ka jilang a ka jing pisa na kalyang ki kme ki kpa jong ki khna school ngakwa ban ai ka ne ka karwa kme kpa ba e nga kramen shkem ba ki ne ki sngi ki baladep philapulut ya ka por da ka ba janai bat ki khon ki kti baro ki por ngi ki kmi pa ngi labun kam hala ki jong ki kam ba man ka sngi bat ngi bidan por ban pelut bat ki khon ki kti kumta hakum ka ne ka por pendan kam janai ya ka ne ka por bat ki khon da ka ba hikai pen shlur hakinu kinu ki kam ki ban te ya ka lawe jongki hikai ya ki bangidan kam ke imlang ka salang ka ba don jingkremen ka ba ai jingkremen ya iwe ya iwe hakum kini ki por betin lenti ya ki hakal yang ka akor ka buram bat kintip khamtam baudon ubasin sharengi na jrong bat ngimlong ai klem mau hikai bakin buram ya kamariang ki ding ki se ki do ki do lum tongi hikai ya ki baka jing start om tang nakajabeng hanre bangi day ban tip bat ngin im bat kumno ngin im ngakremen shibun baki khunjangi khamtam hakiba hasor bangi gikmik pa ngi day ban ai lat yaki khun bakin nang hakikam ying kam sem nado kumju hakashet katiu kamau baro kine kin yarap yaki bakinla ban im hakanu kanu kajaka ne kajinglong kajingman ya kapule kadang le kajongki ngina kaliang ka sarkar ngila prakhat bakumno bangin le khnang ba ka ka bagi khna kilado hakini ki por kanom long kajingdo na kabanta kalawe kajongki ngi kermen scam ba da ka jitre lang ngin job ya kane kajing tanju baro kuble